sa sisian pat na rensan kerempe banya beteng ya kamut keperkat banya penroy yau sup utiar ban peno senyang kamtam na ka long yeng ka ba ka kentehi ka don ka benta ka ba kraw ngidon ha ka ni ka por banya kren ya ki benta ya bat ki pang ka bangila ban pen perkat bat ba ki weiru kila ban ailem ya ka sembo perkat jong pi onda piyai pieng shani shatai na ka benta ka ni karensan ya peliu jingmon ngidon hang ni rengkat bat ngi ya ibadat biang tariang ngapriang subhaya pi syakani ka rensan banya peliu jingmon banya tei bat banya kentiu iwe nang tangi don rengkat bat ngi ye Dr. Adrina lengdo Dr. Adrina ngapriang subhaya pi na ka benta ka ni ka program ngangai ba ka jing plaj po jong pi kanum dei ka jing mentoi jong ngi kan dei long ka jing mentoi ya ki jong lang rengkat ban ngi don ya I Felicita majau Felicita ngapriang subhaya pi pilong ka dekat jong ka Women's Commission ngi sngo tu ba ya ka kam ka ba pi tre ru pin long nong senyang ti shwa bangin poi sha ka pang bangin ya tai bangin ya perkat bangin ya peliu jing mut tungin pai kendiat halor kane kadurki kajing pa briu jong ka kentei kam shong ha ka dur lani ha ka jan ka ba ka phong hinrei ha ka jing long ka jong ka kajing kut jing mut kajing len ladi kajing sumar bat kajing iet ka ba ka ai ya ka long yen ka long sem bat ya ka im lang ka salang ha ka jing ket jong ka ya ka lingkor kum ka kemi ka khun ka hemmen ka para bat ka lok ka kentei ka don ru I ka bor banwan ra ya ka jing ka la ka kamram jong ka riu kentei kam kut tang hala rimpe lani ban shakri tang ya ka long yen ka jong ka Henry ka don ru I ka bor ban pin pau pai pa ya la ka sop ka phong ka ba ka don banwan ra I ka bha ka mian bat ban no senyang shaka im lang ka salang ha ka ni ka episode jong ka rimpe ninya ti bnya halo ka jing kot bor jong ka riu kentei ha ka perthei ka basin shar ta uriu shinrang ki e ki jing no senyang ki jongka ki e ki jing e ki bagaya kendu kumno kala ban job ya ki baro ba ki e ki la ki lenti ban pin ko bor ya ka riu kan thai namar ka jing mut jong ka jing long kan thai kam shong ta ka long rin yang ka jongka ka kan thup ya ki jing ya shem ki jongka ka jing ya lenti ki jongka ki rai ki ba ka shem ban wan rai ka jing kala om ta ka jing em ka jongka Henry ha ka im lang ka sa lang hi paro ka wei kumtu pila yoi bat halor kejinga day bat kane ka benta kani ka phang ka bangi nya phai menta ka long kham tam e kum nu ban kentiu ya ka kentei ha kiliang baro habang ong kiliang baro kata kamut kaliang kum kanong yalam lada kalong kanong yalam ha ka jaka puli puthi la kalong kanong yalam ha ka jaka ya sajan ngim la ban ong ban kiu hang te jrong mo hindring idon ka benta ka bakraw la ka long ka nong ya lam ha ka koi ka khia kum no ban penno i lau sinyang ban hei ban kham tam e ban trei hok ban pendep hok e la ka jong ka kamram ngidon ship won ki e hang ni ka bangi ngi tep ka bangi ngi yo I ka ba ka perthei jong ki lat pathai ku bor ki ai ka jing tep shengi hapadeng gini ki jing tip ru don teng ngilong no ka jai ben riu ka ba ngi si ong ki bam salia Henry ngasyam ya ka ni ka lat ka kabu khamtam na ka ni ka rensan ka rempe bat ba ki start berkat ki ong rempe barhem imei om don shu tia pertai bat nganget ba bangi ri ki ken tengi sung tu ya ka dor jong ka kemi bat sinar jeta ka bang ka wang haba iset imei habangi tiu ya ka hapo kadepe laidong katai gini ka jing saaj ka ba kong santam habangi don ha ka ne ka rensan ya perkat namar kata ka kemi bat ka kentei kala dai ka lukhi mai nadu na po depe na yeng setja kan kam sya kamrathia kan mi akhrdop bat kumta hakin seng ban pendap ya ki jing don kam baro om tang kata ukhiu ka khiu shet khiu tiu mấy bà ye chong à bà nang ta ka ken thei om tang kum ka lengkor hayeng hasem Henry ka lengkor ka bakhiaru wat aki jaka trei ka don la ka jong ka bentaban pendep
Tian re hapdeng jong kini ki baro ngemla klem dakan mau bat paidien ya ki bla letnyo ba kita ki kentei kila angi ya kita ki mati matjat kabang nginum la ban kendo da lele ruem ngidon ki kentei ban nginum la ban nyaulut ya ki tang katu kan ni kum ikong bonili kong men nang ta ikong silverine swear ngatarai baro na pipinya tip ya tip ya kata ka nam jong i Dr. Muriel kabaka yang Red Cross haduk menta kataru ka jingkot jingkia ikong Queenie renja kumno bila lek ban lur ya kalengka ka liang jong ka jingpuli nang ta ikong Mildred yau pinyau la da ngimya tip ya haduk menta Nringan ya tu ya piba ikong Mildred yau penyau idei iken tei ban ningkong kum kapos Master General. Bat be idang donas la pertei. Bangi ngau sarong wan ong katan dei. Nang ta ngidon bat ya ikong ida sisa nong rang ngila ban ong mo ngina ya keren pareng kit se ong kibanya ong ki keren pareng Iron Lady Henry ngoong kabriu kabat ya kanongrem kabangan bu baik kita kakentian kabangin pendus pa tungi ya no siya prang ngan pa siya pi mo badap biang kumno piu ya kakentay pedeng kani ka jingkit ka usenyang ubenhei waka ai lada pipe akat no kanu ka pang akat no kanu ka liang lada pipe ya ka jing len ladi ya ka jing em jongka ma pi kum ka kentei ka ego piu kam tam kum hakani ka lengkat trei ba pidon ru ya kani ka Krishan Foundation lani kanong rim Krishan mo nginong foundation balap mo du founder delani ka Krishan ka ngini ong no da kata dei to kei ka ba pidon nan pasat jingmut katu kan ya kani ka por kubleshi bon fi ai kani kalat bangan don lang hakani ka rensan banya peliu jingmut mentakas ni di kam tam menda perkat ya hakani ka lanjong ka anyam kumbasyu ang madaktian pareng haka lower judiciary kami Meghalaya mentangi dan the highest number of females hapo lower judiciary kamut ki kentei ki babun tam ki babun tam hapo India ki bondo lower judiciary mo kamut haki district court kini ki judges tang ba ya kini ki nong bishar kan fina pet pat hakini ki kumha high court ba ang ka higher judiciary empat judan kentei ba bat banlong nong bishar lani banlong high court judge mo da kikentei tikidang don hiru ngamnang hi ban yu i ma du menta hadu menta empat don ti pendapat bonsin kumtu kamtam hakini ki mo kabaya deiru bat kini ki nong mi khmat haka politics ru bon ki bami ki dei ki breu ki ba la don lupa ka jingkershan na yeng mo te pendapat kumkong amperin ru kunjong Peter Marbanyang pendapat Agatha Sangmaru kunjong PA Sangma te ki wan bet na kitu ki jat yeng kim dan pete ban ong badai ban naduk na telong naduk na tenrai ki grassroots mo te haduk mentang empat yo ite kum kitu ki jat nong yalam ban ong to kamut pila kwa hi iman ban mi nong yalam no banya saj nei banya ti ternem nei namang tharai de ti ternem yo kumba ai utu nong bishar pan ternem makrenya ka hok makrmen ya kataru nei te doktor Adrina ngai asngau ka tu kan ya ka bai badam biang ida kren dei to ngira don kita kinong mi khmat ki bla don lupa ka long yeng kila ban ong ki bala kersyut ya ki bla kersyut ya ki la pendai mau ya ki da ki jaka ki ba ki badon ya ki tu ki jing sok krau por terang ru kuan dei ki kam nang ten dei doktor Adrina nga iba kim syum duna hakaliang jong ka jingkot jingkiaru baki kentei kida don bahasa keman banyak senyang hendai shushu ba pedeng jong gini ngidon shibun ya ki jing ndai den reke shwa ba pen poi sata ki ba de gyo POE ba pila ban ya ban palang jingmut halor ka koi ka khia kum ka kentei brio nagaliang jonga te kum ka ba tre hega mo ka ta tanat jong ka khia mane crunch phang ta ga jing le bha jong ki kentei le ka jing kiu so phang jong ki kentei na so ka department jong kam da don e ka tawan ong ba ngim don galat na mar ko man ong ka system jong ha po ka te ka tanat ro kolomi ya beta ka gradation list abangi kiu kardan di menta man ong DHS ro hamantala ki 3 consecutive years man talong
Islam ganti. Hindi ela no bi song thai Dr. Aman ilawan si ilok Dr. Aman wari bilang imo EXDHS dringi te hari tu lawan si Dr. Rilin Lingdo nang tu lawan si Dr. Kharshi yang mentai babat ni banang ni sakmar gendang wan ski kan thei te komut ngim da don kata ban ong ba khang don gajing khang lat khang lenti ban bat ni ka post ba he do ha katanan namar ba ngidi kin thei te ngaso ka ngim pat don ti kata ban ngolong ban ong ba ngilong bengi sa kentai maka daw ngidi kintay hindi labu lang yengi haga juga kedan bu senrang te hindi bende keren pa hal yang kot ka khya pede nga snoba ki kintay hi barabor bat kum kinong pangro kari ka kintay hi ke bawan sakmat bantur sakmat bawan wat ye kita kilat cing ada kilat cing sumar senrang umjuk hamda muslur te kadi maka ka basutho ka bakit ka hamtam habadan ka jing pang ka jing stom hayang asam wa yela di habaka armet habaka mo ka poni ki khon kawan kam don kata ka jing tiang manwan marwe kam dong kam man habwan lang bolok tang itanat bha jing long jing thei jing hagaliang to ka kot ka khya ngas ngong ilong ki baslur nga thai mala di ka sap kerpang phimo kum ka phanong la i bro dei bangin long ka kentei ka baslur bangin tur sakman la da pikran ya kata ni Dr. Adrina ngaya kubur bat phiru namar ba imat ngis ngo thu ya ka khya ka son man na kata ka daw ngitur sakmat man ngim dale hor nei dia kindia na suko tu ai no bile kren suko ka khia bangas ngo kani ka jing don jo golong kemiru kum ka minister jo katana jo ko ka khia ni yo ba yak ta ka jing kersan imat bagadi ka long kemi ka bad irtan egene katana ka ba dongkam si sama ka ta ka jing so thu ka ba sai kum no ban pintulun ni ke kam kanang baki bril jo ngi kin yo ek jing men toy na katana ke te kani yor ma ai jing ro si sai madam amperin but ngaso tanat pa debidi ilong kemi mangas ngo ngi kam kiu so namar bi don me i kum ta no yalam ka kanong yalam toh Dr. Arina ngindang poi uksai ula nang ya katelu kadia nga astang panpan ngan salap artat nei to Felicita ngisung tanat ba pidon ha po ka kenhun nak betaki kentei nei ban ong nak betaki kentei ka ka ba pi ngau thu aba pi rong ha ka ne ka jeli aba pi yo i ya ki kentei ki ba buan ki ban wan ru syaka kam syaka ne ka mie ka jong pi ka bun sien ngilap ya ki jingele ki jinga king ka jing em di Lisbon ya kan di kelat begini don kat mentasi begini apelu jumut dia hot ngadon haka Women's Commission di menta dang lais nem tinggal dang long kena apa hot tinggal pada bun himo kata ka ben ong kata ka experience akan ka lan henry hakini ki lais nem duna ki bang la don hang tu ngasem ki jing ki babun bat hakajuk ko poru nga sungu bangayo pada kalat ru bangan sungtho yakijing jungi kentei akajala jungi te ngi ju ong barabor ba ka jala ka jungi kede kata ka matrilineal society ka pengishim ya ka jaj na ka kini ngi yo ru ya ka mo ka spa ka kendo ya ka kentei te henry habadon ha kani ka Women's Commission on a daily basis New York ki complaints kijing ujor ke kijing ujor ki ba ki kentei ki hap ya leng ba bon ba kijing yo ngi medur ba mar bangi wan na ka state ka ba dei shimjat na ka kemi te ka krai no kani ki jing thombori kentei ki la bende ki baduna hendre ki jing thombori ki kentei ki jajan malakasi ki kentei ngamut ki balahe kentei ngamut ki bedang kena ki bedang ru tamdai ki bedon ya ka jinglong kentei ho ti kalong ke ba smuting ke ba sungsi ba sungma tingi don kam ken kum kini ki jinga kendu na kaliang i doktor na ini mo i no sajaan na bentar bun ki la ben wan lang bangin pelong ya kan ka state jungi ka jaka ka basingan ti hoi kong Felicita ngi sung thu e kata ba bangi GOE ru na ki lat pa thai khubor ngin ya phai kham sha khamat khindiat ngin penyar ya autonom tendai jungi menta pi badap biang ladangi kren ya kan ka an ka kanun
ki kendon ki bala buang tu ndai ka ba priwan ra ya ka jing skot tanat ai ki tendong skor jongi bat ki tu ki ba pet nga ki yeng ki sem jong ki na rempai jong ki ru ya ka jing bun jong ki ken thei la da ka long kata haka bentah ka yeng bisa ba po ru kamper toi mentan rei la da ngi phai pa de sha ka ni ka liang ndai ka ni ka ka an ka kanun ka ba peace ngau dei ba kum ka brio ka bala pendap ya kan ka jing puli ka ka bentah ka jong pi bang yo i ngim keren ya ka bam yo i ngi keren ya ka bala yo snow ngim keren ya ka bak yo snow ba pedeng baka ken thei ka long usenyang u ben hei ba krau ndai pinong na du na yeng hadu ka jakamane belai haka imlang salang haka longkur long jaj haka long kha long man henrei ngidang yo ipat baki ken thei kidang syak nyot ben dak ba ngapai ya ke ba I felicita yong mentan yong ba ngisngo bangila yo ajat kata kadai tak sistem jongi karukom bagi abu gilong suaman suang ni pedang ya kata henry ha pedang kini ki baka ken thei kelalong kelalong kanong ya kanong sinyang barat ba henry kelalong penban usok pedung haki ke wa pipi dan ban ai jingmut ki burgi challenges ki bateng teng ki jagat rei haka jakamane play haka imlang salang kadon ka ko baki don ka rukom pet ben ka rukom pet po to ningkong ba fi ong mo ha ka yeng mani blai ru kidang pet po ki ken thei te komentar la da ka ken thei ka pule ban long pastor pule BDS tambo inda dapat ikatu ka jing pule kim la ban long pastor ki hap shulong ki mission workers mo kam tam ha ki don ha ki balang ba don kam ban ai kerteng ru ndai te kumen shang ban ka bangi ngau tu lang ke ha te wat lada ka ken thei la da pule bachelor of divinity ru la ban long pastor tang usin rang ula ban de to hatu hapo ka 10 commandments la ni ha ka kot ba ka jutho ni em ba ka ken thei ha ki shipo hukum ka ken thei ka la ni em ban long pastor kam don kum kata ka an kam don kum kata ka jing tho ndai di kata ka we ka ke ba ka di bandan ken ka jing pin kala na do na ka yeng bangi maniru ndai de sakawe de ka don ru ba menta ka don ka to ka case Anita syndrome ndai versus state of Meghalaya ka ba hapo 8000 ba kalau ong ka high court ba ki ken thei menta ki la ban long rang ba shnong namar ba kat kum ka court ba constitution ndai ka de ka hok long brio ka de ka hok jong ki ken thei ban yo kata ka jingya ka kedan hoi ban yaring kat dor lang bat ki shen rang ru ndai tang ba haduk menta pat fenda pet chiki shnong ki thau umpat judan kita ki rang ba shnong ken thei tang ba ngai I harang hapo lain kra ki la don secretary okay badi ka ken thei bala mo tang ba buon hipat ki shnong haduk mentaru kimpat ailat kenya ke ken thei ba kan long rang ba shnong te dari ba fi perkhat ba ndai kadika ken thei am ka ba shong hayeng ndai ka bat yu khuja buon sin ushin rang yu so khau blai te buon sin ri ushin rang am ba mi na ka yeng ndai te ndari ba upoi kha bat ka tu ka ken thei ka bla shong bla sa ha ka tu ka shnong la bon snam tang bakam la pat ban yeng rang ba shnong kan kham tip ha ka tu ka ken thei am ya ka tu ka rukom long jong ka shnong ndai tang ba kim yo lat pe de hoi nga su thu ba ban chu pet mo na du ka telong ni don ki dorbar kur habaka ken thei kala ban ya shimenta na do na yeng ru ken thei kala ban ya shimenta ban ya selok lang bat ulok henre hapo ka rinsan ka bahe pat kham tam pinda mo kum bi don I doctor menta ka sngi ngia kren kham tam shpang ka kwat ka khya mo haki anganwadi center kum to te ushin rang hoi ngam ong ba ushin rang sungu thu tang ba ka tu ka jing sungu thu ka ba kham mo kham jiliu hoi ka di tang ka ken thei hi ba su thu de hala haba ka jing pang ka jing su ka jing tar tang ba kam la pat ban kran hapo yeng dorbar te finda pet nginda ya phai sha ka history min shwa bon ki brio ki ong ba o ka kini ki ken thei kim dei ba kin bishar ki di ban pe tang ya ka long yeng pinda phai pat sha ka history kala judan ka we ka sim la tempang ka sim la tempang ka kala ju ya lam am ye ki shipai
kemut kani kamde Hirthma. Hoi kani kamde ka nuksa ba ka kinthe po traditional governance ma kurukom sinshar ten rai kemut ka kinthe kelajudan benta kan kurukom sinshar ten rai banyada ya kari te belai mentapat kalong kumne te finda pet kampun sinru namar ba ma kum yalade longa ngampat dade ta academic dang ba syong legal scholar ma te finda ya pet bon kini ki contracts ru ndai naduk menshwa kadai ka jingle uphareng uthot khnang ya ki cm badai tang ki shenrang but usain contract bat ki tang ba namar yalade ki phareng ki long patriarchal di kwa di kwa ban besok ya katuka jingmut jing perkhat kum baki perkhat maki te takadaw takamut bakin ong ni shu sha bi apong rai dai kalau ngajing sha bi apong rai haki wei pat dei ki jai beliau to kata badap yang la smutu ya kata ka ya ke benta baka kenthen ko de benya yo lang dei ka ba tu ngin buram ya kirang ba bala ngin buram ngiling ukasingi ong ba urang ba senrang kasi ulong movie channel dei bala ngasi ong ya ki knapuli bagi ki senrang kasi jongi gilong movie channel ka wei ude ukunyi hakakur ka jai dei ukunyi ubatep nang ta ude ukupa ba ayo sai sopet kata ngi buram den re ban omanum pe ben pe ngidei ban wat pat ya kumba pi omapi ke ka bala don chalendet ke ka baka ka history ke thu ka jingsisha balai bangin ngin siatap ngin ya tap lep no e kata baro ngidei benya nang kampen pha yo ka banga mut ka banga kwa hang ni pi badap biang yo ka don kanu ki jing tho lada ki kentei ki sha ban ben mar felistai omne ngidon kami doktor ngidon kami badap biang kam tam ni kuma ko women's commission ki don ni e bungi an ki kanun na mar teng ngia kendo iki brio yo bali me sika an ki ationg pa ni doktor kata Magade. kecil pian jo ki yo ndon pisah Henry kabangala je kendo teng bat ibading do iong ba kesorkar ka penlut Tengah kuat bantim na pikin badap biang. Ni kendiat ni Dr. Adrina. Habadon ki kan thei ki ba syaban ben. Teng giwan syaka jing sumar ka jing sumar joka koi ka khia. Ki baduk ki ba kerdu. Kai gilat ki lenti ba pipile. Dan si ha ba de ba kini ki ba ya kendo mo ya kini ki jing ya kendo jongki ha ba de sa thombor ne ba sa so ne. To ha ba ki wana ka hospital ni don kata ka one stop crisis center. Kami la set up kabadi hapo jongka tanat jongka social welfare teha kani one stop crisis center ngi dai center manager ngi dai psychologist nantang agi counseling services but hang ni ro ki rap yaki bikin ong la kede ke domestic violence ne kata mo ka ji sha nom no ka ji sha thombo ji sha le be an ke kalong kum ne pa ni pen penyerap ban pen file kata ka DIR domestic incident report halor kata pade mdei ta menyerap ya kata kana makanya ka kam shakhmat mo ka kum kaan te kamut ilada kim don yeng don semru ni haban penbiang iki kata jakasa te habaya de jakaya banyada ki na thara ki don ki break ba kimla man ni phai se yen ma kiteng ho kim sung sngan sho ba ni phai se to jakka ka ba class ale ben te kamut ni ai kata jakka ba kinsa ka ba ar bede ka banyarap ka long kata ka legal ka kata ka jingarap na kaliang kaan ha ka bala don bala penbiang ya itainong ya an iban penyerap ya hanga ni kaliang claim ka don ka jingsio kabar rengkat bar kita wai kita sin ka bang ni te ka don lupa hospital ka ba ningkong ka priority ne ka ba kongsan hang ni la ba ka wan ka ni ka kanthe ta don ki jing mong ka jing pang ka jing sitong ka ta ka de ka ba ningkong ka ba kin haban Aji sumar kamat pan aji sumar kan habnya ra yalam si doktor ki yalam si emergency pen biang saya kata dala hal dala da bi kita dala kam nei leipan tekin saya cakmat na ki pat ki liang ga bi ade barka an di felicita ngi sngo dei Dr. Adrina ibada biang ilak ta ban dei pipi dang don hang ni watang sipor ru kam ni lei ka jing don ka sipor ka jing ie ya ka kam kan pelong mo pila sngo don slam ya ka temen ta pi ha ka di ka jing long jong ka kuma pi don ha pa women's competition pi don girang ba betre lang bat pi Dekin don girang ba betre lang bat pi hatu pi jujon em kata ka jing so ir ka jing so pi ie kini ki jingja ki saudong saukun ki bakeringi ki jingja ba teng pidon marwe lani pihak pantre miet rengkat bodon orang ba pidon nem kanu no ka jing so haladi halor kum kita
Government Commission ngim da don rang ba ngibun wi tang ki kin thei Kemut mendan rang ba iwi ru ya. em na teng iwe Oh, itu. Iwi ru la man long. Unu nar kluit. ida teng iwe di accountant Oh. te empat judon kum kata Em shubu ngong. Pi judon em kata ka jing sngau. Ba pi kiwan gum kini ki jing ujor ki jing mudui. Yala dia kum nu pinlong balapan kre. em angani tu yapi apa Women's Commission ngin dalek training judon kum kata ka jing suting Oh. ka jing suting jungi kalong ba hakapor bakiwan ki cases hearing Ha. kin hawan dana kini ki complainant kemur kato ka nong ujor Ho. kabadon kanu ka jing thombore ka kai ko complain ko office tingim ju la bangin shim hearing tang ya kamar wing ya khot lang ya Urang ba. urang ba Le unong le. hoi unang le thombore ka Unong syale, unong syale ba unong le. hoi ila bende i log la bende mama Hoi. la bende ube tri lang no no kani ka Kata ka kumba ka workplace. jing ja ke. hoi ki workplace violence ki office ne udi bende hapo ye hasem ne hapo ki jaga trikam ju ki umta te kindawan kini kirang ba hakani ka office te la tang bangi la don lupa i na police department i kentai udet i badan habar ben up da jaga ike Yo kami kanu. hoi te kishet wan kini kishen rang ki basya complain fla su tho kindawan kila wan da ka jingdom Ha. balai ba complain denga Hoi. balai ben pen poi sya kadi ka ying sao you should yang Si ongum ta. kidon mo ki bampat su tho te ya ka you jongi ko office ba kampat dei mongum kata ka coach mo bedam ya te ka ditang ka jaka bangin ai ka jingrap kumbai ong doktor menta ni sya ingin pa sya po one stop center mo ngin pa sya di jaka bakin yo jingrap ngin penwar ita illegal advisor jongki i lawyer jongki kani de ka benta jungi ke bang ngi ai jingrap bat ngin pet bakiwi ki office ki ba hapet like hospital Kinya tri lang. court ba kin le kloy tada don ke emergency but kin pendep kum ki police department kin pendep but Ya ki kam ki jam. ki bete kita tikidon badi ki shenrang ki bawan hang tu kilawan lupa da kan jeng tom ba bele kini kan the kawan ra complain hendrai kata de ko hok joka kan the ko wei ba Women's Commission kala don ba ka kan the la da ka don kanu ke jing ke jing sir ngashim ya ka de rensan banga pintim ya ki kan the ki ba bon na ma ki kan the jung ki ba bon hi mani tu ya pi kumpa nyo persen kam tam ha kinong kendong kide ki bam di school Ki baduna ka jing bedona nang jung start. hoi lani ki dep tang ka primary Ho. te kim pendep ka high school ru Da ku boleh sibun ni pi felista. Kita ki jing ai jing tip jong pi ka ba ngiru ni ay yo kum ki lat jing tip. Ten rei mentang ni ya kendiak tok ngin siak ta ya kamat ba kong santam. Ni iya ka jing ki phalo jong ka jing long jong ka sin syar ka dar jong ni don kam ban pen kentiu ken thei. Oi. La dang ila pen kentiu ya ka haka liang jong ka bisyar ka dar haka kot ka khia ba ba pi na pa ki ken thei. Rei kendiak ngin ya ta tok. Balai pada bahabangi donia ka benta ka bakrau kat ni ru balai ngim pa juyo chief minister si sien ru em da ka kentai ki lat ki lenti ki ba ladangin chim kam kum ka profession kan dai tanggalat ka mai bisa ne dangi chim ka da ka jing IT lut ngi chim ka baka de ka jing khot ka mission with vision hato ki kita ki suggestion na ne ki jing ai jing mo jopi bangi ka jing ki phalo jong ka jing long ka sensyar kada mapi badap Argentine kan pesi Dr. Adrina bat I felicita. Ka jing snow janga tingi di ban sedang naduk na tendrahi ban aila di kekentei ban long kenong mi khamat syakmat bat baki beriru kinum ken bank kenya kekentei namar badaran hak dadan kanu ke jing yakul mar menu ba mi ning kong duk ke kekentei ndai te nga hak jing snow janga di naduk ke kamshnong di ban aila di kekentei bahkan mo bahkan yalam ya kibriu dia kata ka jing sngau janga but ngathrai kanum slam Por gula dei. Hoai kala dei ti kum hadeli mentang ladan ka ka chief minister ka badai ka kenthai but kani ka atishi te kadai maka por bakalong ka minister jong ka education ka penkela ya ka education system jong ka Delhi hadok ba ki public school ru menta ki longkum ki private school mo te pendapat
kadon sa kawairu ka Mamta Banerjee ndai hapa West Bengal tang bahang ni ngi ong bang di matrilineal basyam jet siya kakami tang bahaduk mentapat ngimpat don kum kata na marba naduk na telong hi ngim ailat iki kentei ngi nyon ben bat kita ki bri ban nyon ben di para kentei hi na marba ngi sngoba ka kentei kam don kata kaman tingi di ban pen kelai kenika rukam perkhat jengi Kuplay sibun. Badak biang ngangit ba kani karensan kandai ka wei na ka wei na ki irmat ki baklan ba makan long ka jing ben kendit ben riu mo ba kan long kum ka pisah ka badon ya head until dai ka bangi ong ka wei ka long passport ya ka wei kadai kata badak biang ba pipin pisai na nadu ka telong do no jopi kuplay sibun badak biang to pinang kiu nang man ba pinang roy ka jing perkhadu Dr. Adrina mapi ka ego pidon ban ong hang ni Dia kau so tak jumpa jingli jumpi kan. em ngam ong nya keliu jing mo kau kata ka point of discussion mo kata ka point mengen hab ekren. Nakaliang jungi nakaliang koi ka kya athrai ni don kata ka system ka ba ngim chukha me perkhat kita ki kata ka jing mo ka jing penya je kan ka sen. Saya mengibu ki doktor bangi don hakikum ki nong ya ki nong sanima Dr. Mukul Sangmai, Dr. Khongji, Dr. Celestine. Kibat doktor babun ba. Hini nakaliang ki kan theng impat ju I bakin don kata ka interest. Imat ngama kajing perkhat jonga hajing perkhat jonga marwai ngam tip laki perlok jonga ki esko ya benjurlang ne. Imat ngiteng namar bateng teng habang itre ngita apo ke department ngikwa baru bawa bengin le ngam ong ma benyik sendang kilong kumjo ngidon kata mensi bengin ai lut bangin don gono bangin menle kata ban pendu nong ipat ba ke bangi ai ke sakri tidak Adrina kata ken ke kubur jopi bapi ong ngidon nya ka mensi ban pendu nong ti hapedeng ke jing du nong ka bakat kani ngatrai ka ade ka puar bangin penyu nong kubli sibun Dr. Adrina ya kata kadai ngatrai kata ka sur keren jopi kadai ka sur basyong kia kubli sibun Dr. Adrina to piru ngin senang ya kendu I felicita dapat kumno Langi keren ya kani kajing don bentai ka kentai ha ka sincar kadar in politics. Tingila don bebun. No. Hendrai ben compare ba ya kirang ba te dang duna palan. Kadai kata Ngatharai ka statistics ka ong tang 8% dang pakla ka national politics ro. Kentai ka don tang 8%. Ti ha Meghalaya lele tingi duna. Nida ben sim kerteng tang WR. em kalong tasiliang simpriati rum don ke Kaduna pa. Tiki kidaw. Kebagi kentei ngimkwa bangin kiu kadau kumbai ong I patapiang kade ka mindset no kajing mut kajing perkhat kaba hakanu no kam gidi pendon chonala dia ba hoi ngala bat ngan le tien rei bali kajing kadun hang ni ka benta because ka kentei ka dai jor rang kadon kita ke bengi ong multiple rules ha ka kisertap mo kita ki benta jong ka hakka yin ka semsha ka khaddo ka kasingi don ki ki jong ka bakia ki kun kin thei baro ni don ti ngindala don brio ni don ka ngilong ka lok ngilong ka kini ngilong ka para mo ti ngi don kini ki rules ki bangi hable shibun bat ni soba tabun tan kini bat ngim la shu bangin tray shabar tika don ru kaneka felicita nga sutu ya kata kadon gajing angnut kada udon ru uspit braga haba udon uni uspit braga te ngihapan penon kam ki gunong nya kali hang nu ban iphone gia te nginum shuhun ki bandum jom yo tu uspit braga ban nginong ya uspit braga kam nya kali shu kani ka challenge ngi kani ka jingele ngi bat kani kublai shibu ni pi badap yang kublai shibu na Dr. Adrina kublai shibu Felicita kublai shibu kam tam na la kirim pe yema pila pe ya kani ban ngai scam bakat ni ka jing perkhat jom ngi kum ki ken thei ngim ong bangi pendu bor ngi yu rot ngi iben Henry ma pi kirang baru kapor go pi Maria rung hayeng ngai scam tang shurung hayeng pinkeli shanu imei ukpagi kun tang shurung hayeng shanu ka kemir telada kata ka dei ka klong snam kat no tam bantiet bat ban pasaj da ka snam ka bakhuat ngidon kam ye kinong ya lama kini kiski momenta bat ngidon kam ban kiyo shaprang
ngakentu kan pam na laki yeng ga pisong bat hang nu piu iya kan ka jinga tai jungi ngim dan yanu ban kain po ngim dan yanu ban nyau po henre ngi ong ngen ya tre lada long kum ki simpriati ngen ya sno lang bat bangila ban pen kiu ngen ya te bat ngen ya tre om nak benta kanong simet henre kum ka jingkhot ban pen kiu wat keno ya kiwei kublai si buat sa si senpat ya pi para olai ngot kublai ya pi na laki rempe ye